Kajingai ku beli fi baro naga rinsan ji syakri jong ka KUT-APPHIRA. Namla kalimdawan syafi hapreng jong ka bakumiri ka por. Kajingdu no yaw ratba jong ka jet ben riu jongi ushot shan jong ka jet ben riu kanong ba asyong preng jong ka jet ben riu ka shilong. Kajalami khalia Dr. Ricky Syngkon kapin kin mau hagadigi snem jong ka jing sedang ka jong U Trai ban KUT ngi ban put eka ronsing jong ka jing duai kawai ni ka jaka ka bangi julit ban duai kadai ha ahaba revival center press center hakaba i Dr. Syngkon ni judan hakata ka jaka ni jio ka po banya duai banya slok banya syong ka mit jong ka dia slok ka dia tai hakatu ki snem bau ni urat ba ulawan sigalimpung jong ka sanhima sima baru lami khmat nakabenta ka nongba nakam ka jet ben riam ka jella sya parliament kapun kin mau yangai ke kintian jong ba bansai lapang missionary batrai ke kam ga jong oblai hakapor bi wan house name arajar henrio ikreni ko khubor ga belingkot naga droy sam ya ga jalanti jigi kun Israel hagisnem jong ga jalanti heri khla hagabau Moses yetu aga droy sam ba khanai po igisnem jingi lapulut kum ga jietu khanakai akan mau ni syakri jabli wang kumlong ipelot ikisnem juga jingem ki khun Israel sapo snem ki snem jaki ki KUT kum ki jia thok khana kai kamot ki khlem larkam ai ki snem la shupun seru ai ki snem bau ni syakri jong oblai wang oblai kwa ai bangin pelot ikisnem nak benta ban pendet ega jing temu ga jong U Trai but wang ru ni syakri jong U Trai kamentoi kano snem kanu jalan ki snem ni im lada kita ki snem ngim pendep sati ai ka jing thamu ka jang oblai ubri ubi islam tam ka perthayu methusala ngim datip sibu ne ka history joga jim ka jong henry U Trai Jesus Christ u em ki snem ka belingkot nitip po belakha prasngi hadin belawan ot share hadin kara snem wan jeseng si Jerusalem hadin kata ngitip ye ki jing syakri ka ju ya keleng ka jaka baka bangi kamtip pat ba erika jingyap jingtep jimi pat U Trai Jesus Christ tang khandiat senam ngitip ka history jong Jesus tang khandiat por henry ka jimpendep kam ka kraw UMP jingi Dr. Syngkon tang po jingi khandiat por ulalong ka jingshai ha parliament ulalong ka sur ki kintin ki baula kren kilong giba syong ni syong sebai hagaba ki ratba ha parliament ki singap jar ha Ukraine udani ga sur ka jam hande ga donbor ki kintian ga syong khia kalong ga jingdu ga krao ega jai bin rio ega nongba ega jilla bat ega thanchati lambi sngi jongri India apring jongri ge jingja unu lo o yong obuan ban taplo ka jingpai do anu ka jingpang mensi ka penkin ma ngan ke ktien ga jong blai isaya na man reyo khat banikong hagasnem bus im usaya ulayap ngalayu U Trai ong isaya nang itulupa bauda syong halor ke khet bajrong bar balapan gentio bar gajan simpiar jo kala pendap ya ka temple house usnem jong jing yap jong im usaya kasnem yap usim usaya u isaya ularung
syaka perthai ka bakin jaman siam nganget ularong syaka jingduai la peli yiki khmat jongo bat wangala yo ya utrai hangni nakaktin Hebrew Adonai is not the name of God. Adonai kamde satia ke kerteng jongo belai Henry Adonai kadika title kadika nam ka kerdan kabamut usim unang sinsyar ruler master king hagas nemus im usayaw layap o ngalayo yo sim yo trai yo nong sinsyar yo kendra bau syong hakakat hublay uko awan pli yaki kmat jongi kum ga jet ben riu kanong ba ka jela bangin yo Adonai yo sim yo trai uba syong hakakat kaket sinsyar kabamdan manu bala ban penki u Adonai usim usyong hakakat ublay jong habat jopi usim udang syong hakakat jurai sam gaba kendai pulai utrai usinsyar ulakup iladi haka jinglong sim utrai ulakup ulapan po iladi ada kabor ya ka perthai la pen skemru kad ba mla ban penki ya ka khet jom ya la pen skem namin barem milong nadu bam jiukot jurai sam ba kendai busau khod ga bar po hatu ka khet ka jing bamman kan yo ka dia selok bat me kepada kaan ka penlong ka jing sneo kialum lang persya ega mensim jung bahok bagi penrem ega snam baloi henry try ulong ka kot bajrong jonga baru belai jonga ulong umau siang ka jakari jonga hallelujah unu belai nong sensyar basyong ka khet hatu ka khet juga jing bamman ha perthai kan don jesno baga khet sensyar jono belai utrai usyong ha ka khet usensyar udi usim jigis utrai jigi trai jurai sam ba kandai pinyo utrai usensyar tu kan syat kemen ka kendo bagi daulan nong ki babon tu kinek kemen utrai usensyar kinong syong snong hakanong ba syong pring joga jet ben riu jangi kinong syong snong hakari kasi jantia bayar jangi kalong ga jingpang mensim ga jingdo henry belai puli iki khmat jingi uko aban puli iki khmat jibing inu i bau belai syong hakakat yang in rong sega jingdoi ngin rong sega perthai ka bakin de mensim ban wa ka khmat jong belai ban doi wi sayaw la rong sega jingdan jo belai la yu Adonai iem bu syong hakakat balapan kentio ai be ka khet sensyar jong utrai on kentio haga jat men riu jingi kan nong ba haga jela ka jan simpiar juga pendap ka tempel ka jan simpiar ka pendap ye ka tempel ka jan simpiar ka jan kop junus iem kan tap ye ka jat men riu kan tap ye ka nong ba ngindon hapo ka covering ka jintap jong ga jan kop iem hallelujah Baunus iem Adonai di bakod. Isaya bu yu i ga khet jung bakod. Unok sensyara bakod. Uyam. Deka jingkhlad ka bamot kordit yang nama ngalayap namar ngalong ubri batingit kirmeng sentur. Nasyong parang pailang batingit kirmeng sentur. Na bagi khmat jong akilo yu iem utrai ki pa. Uwe ni ki serap ulawan dorong Abraham ban thang ban penkut ka long symbolic ka prophetic act ka jingle juga je tu lupa ban penkut ka jing tengit kirmeng sentur jong uisaya
la weng no ke jing bam hok ke jing bam khut U Trai ka ban weng no ke jing bam hok ke jing bam khut ni ke meng suntur jengi nagar kom perkhat jengi do rna ding berhem nagar duan belai trai than ye ke jing bam man ke jing bam hok nagar suntur nagar kom perkhat nagar kom yo I nagar jing long jengi tra weng ngala yo sngo ke jing saw U Trai ya di kata yo sngo jing saw jong Adonai wangan pha yano manu ban lek nakam ta jongi tingala ong nga hang ni pha ya yang in rung shiga jingdon ga jong oblai nginyo snow ye ga jingdon kam jong ka council habreng ka divine council ga jong Adonai saudang ga khet juga don ka je berkhat kam ngan pha yano manu ban lek nakam ta jongi kantin jongi kalong plural manu ban lek nakam ta jongi ka darbar jong oblai habreng ka don kam brio manu ban lek nam ta jong U Trai manu ban lek nam da usim ke sim U Trai ke trai ka ji itu pau ka betum mai ka ji I ka betum mai hapreng ke jing do jing kremen ulo bayom ulo yong bedum betap ya ka cek ben riu ka nong ba ka jela ublai ko ban play ki khmat ba kan jamasim bangeni iu Adonai basong ka khet ubasan syar ubalong usim ke sim U Trai ke trai udan ke de jaga sawa ke ke ktien jong U Trai marsni sngo ke khobor jingsha basngusi ke jirwai ke kitab jong Isaya nang ithulupahi lanu basan pinyot khot ben kong ki bahak ki ladu no ti omdan babu ala ka do anot badi ki brio ba isnai la shimno ti omdan ba perkhat ba shimi bahak naga jing sniu ka ban sawan ka perthai ka bangidon kanam longsu kumbaga julong kanum khamba naga ba julong la shimno yu bahok naga jing sniu ka ban sawan nga bat phing nang dan hen ka perthai ka jingkir sautia jong brio jong balai upole ka balang ephesus khijet na ka biya thia mi ka bayap ukuris in penshai khmi ba kum no phia om kum ki bam start harikum ki basta ka ba siu spa ka po na ba kini ki sngi ki long ka basnio ki sngi di basnio siu spa ka po walong ki ba bi ni ka ba champagne ka e ka man Jo Trai yang in lap ka e ka man ka jo balai na kam da jingi ka badang im pendep ka man ka jo balai aparen ka plot ka dia slasnio ka berana ka perthai bamman ka ba mi na ka slem prekam jo ka jingdom ka perthai ka snio kat ni nama ka do ka dia slasnio bamman aparen ki prek basnio yang ini kejak be tia yang nyak kum ke rubasta siu spa ka por walong ki ba bi ni ka ba champagne ka e ka man Jo Trai yo jing start kum no ban im ni ka perthai ket kum ka man ka jo balai pendep ka man ka jo balai ha ka jaga ka ba pidan la kalong ki dong sensar ki dong mik khmat aga dor bar thawan juga jella dis council ka sensar sinong ra irka it hima kisim kinong sensar hagani gisngi nang wan poi sa sinong haka hima mensao langpi kapangga man si mangi rung syut kisnong ngiduai ngirung syut kisnong i ika jingdon kam akin mi kisim ki MDC ki MLA ki MP ki bedani ka donot ban siu spa eka por ban lap eka man jo balai hagani ka perthi ka basnio wan biang sya Isaya san penyo khot baar urung sya ka jingsok ki jat hat halaga jingthia jaro ba yad halaga jingbet ki brig ba bet ki brig ba hok ki bala pen kre halaga jungka jingim nakam da juki ka jinglet no kari ka baki rung sya ka jing jat hat kam dai ka jingha kari ka jing jat hat kam dai ka jingyap kari ka jiwathia kam dai ka jingyap kari ka jing let no shalashnong pol wang ka jinglong traishnong ji kam dai hene perthai hadi ka jingkhlad jingi mei jonga
ngi ga jinglit no ji pleng ong ga jingyap kam dan bor imagine ilet ne parthai ira kikti idang roi ga jirai bala thari pasta tomper jisu balong ga juba ira kikti kamel siam ga let no ngi ba ga jingyap kam dan bor henrai kat nang yai kitayo sibanai kadang jing kenja ka jing temang ka jing bom dan su ime nga jau mat brup bhagata ko yo sungu ka sur jo mun se bakho ka jing long trai snong jingi kam dei hene parthai ka dei shabaning pilipi lai ar pho hani yo sungu ta ngom oh ime jonga ila let shala shnong ashimi ko mobile na tho message baro sipara ong sibanai men shwa ime jingi ila let shala shnong namar ka jinglong trai snong ji kam dei hene parthai hallelujah kani ga jia slok ka khobor kani ka khobor sa kan ma nakamandai Dr. Syngkon ibatang hen ki khniat por ila tu no ka do no ji babon hakari bat ka jat pen riu ji ka jela hari India bat ka perthai nan puli penkut de kani Hebrew lang khatway khat lai ter kini baro kilayap no haka jinget wa Abraham bagalong yeng jo kilayap no haka jinget kilayap no ringkat baga jinget habampat periang ya kita ke jingkular henry balayo iyaki batla kubla yaki na jangai bala phla be kilong kinongwe be so shinong haka ke parthai namar kita ke ba ong ikini ke iru kat kita ke penishana baki wat ya gari laga jong hi wa Abraham baka yin juki wat ya gari laga jong kila poi ya gari kanan kila poi gari jingkolar henrai kimpat hun gari bo bleu pen pau kam dei kene sngap ko ong so but shisha la kila jukan mau kata gari naka bakila jumi no kimi naka rijigi khaldi gari Mesopotamia kanong ba ur kabari ko weni develop city laban nong ka smart city kanong ba kabaroi kabakiyo kilamino on the Bible la shisha ki kinma riba kilamino kin jindariyo kapor ba bit bani paipat shakanong ba ur herimenta ki kwa ikari ba khamba kata kalong ba kin jabaneng na ba kumta ubalai umsule rani yaki ba on khot yu ubalai jonki na maula khre kanong ba yaki kadan kanong ba kani ke Jerusalem ka batma kabam dan jing yam jing pai men sem so dan jing pak dan jing yam so yang in pen kre elega jonga jingim banle shakata kanong ba ke Jerusalem batuma hallelujah hang tau ble unya no ke jinjo umat kat bani dang don percaya yang in kijat no na kabayo thia yang in suspa ekapor yang in lap ekamon ke jong oblai apa ni sengi ke basneo ngin lap e kamon ke bajana ke jo oblai wat pen serim do dia pagi ke partai pen kala dor no ile nak apa pen thamai ke jimot ban lap e kamon ke jo utrai Moses apan thamawa upai din ke janti ki khuni sra sa posnem ong trai hikayengi bangin nang ban nyo ke sengi jo ke jingem ban penyo angi ke do no jo ke jing start bangin tip kun ben emisi brangsa juga jimu blayon ai kajing start kun ben em yang ini trailang bante yele di simet te ki kesem te ki emlang salang te ki jepre ka nong ba sung pre ka jepre ka jala me khaya kene di ka po ben yang banyak te bante kar kum ka nong rim jo ka ketil jo oblai kene ko khobor sa kan mau MP badan buram ji doktor Ringki Syngkon aku beli fi baro kadai bingin duai na baka jet men rio kanong ba ka jala pa nga ayu ya me blai junga kini ko khobor ka ba me bo pa nga ya benta na ka ji shlai ka do no blai ker khui ka jet men rio jungi kanong ba sung preng ka jet rio ka shalong ka jala me khala ya baro ka we kinong sansar ki pai ba nong sung shnong baro blai junga ka jada jame sei kinong yalam ki ban yu iyo adonai ba sung ka khet ajing start kun bengin im ko try pentingan ni gemun sim ajing start kina ngalama ka jet rio jungi ko try
Saya kinong yalam ki basyap ting balai. Kinong sanhima sama kiri pro jabi ki kau perkhat. Ki shot shan. Kiri i jangai. Ki statesman ko tera kinong sandur. Ya ka sanhima sama ki visionary kinong i jangai. Ki banyu i ki banyu ka donut. Kumun hemaya bantai ka jot kapra. Pentingan yalam me ka jet beri kinong ba ka jalan ekharya. Karin dia bara kawai. Kandem korok ho Adonai usim. Haka karteng ka jong utrai ci Yesus Kristus. Usim utrai ki trai boleh halo bara ngatuai. Amen.